kajing puli nak sithi baning kong Petrus bakhuj kala nang basam berkhot ka baning kong hadu basau ngaken toy kitemen kisan hapadeng jungpi kum upara longsan bot syakri kijing sya stom kres bad unang yo bentaru ha kaburom ya kabaen sapen pau top sai ka kenwan lang brot jung ublai kabadon hapo kajing syarah jungpi da ka bombang se Henry da ka mons ngobha nak benta kajing mentoy bomhok Henry da ka bashir hem kum kibale don bor halor kitu kiba pisharai Henry da ka balong kinuksa ya ka kenhun lang bron badenda lapan pau yunong syarai rang ba pinsio pediang ya ka pansnian du no jong ka burom kaktien jong utrai kasama arpulai utrai ulong nong syarai jonga omdani ei bangan kerdu utrai ulong nong syarai jonga omdani ei bangan kerdu kiba pengat bat kiba jerngam kilong kideu lang ni ha kiba pencak thaj yanga harut ki bajajayu yalam yanga upen klanya kamen sim jonga utrai ulong nong syarai jonga omdani ei bangan kerdu uyalam yanga kalenti kabadai na kabanca ke kerteng jong u walangan daya ya ka them jong ka serngeu ka jingyam ngam ting jingman mar medon bat nga uding du jong me bat uding syarai jong me kien pen singan nga utrai long nong syarai jong nga omdoni ei bangan kerdu bela pen kre jing bam nga akmat kinong shun jong nga me pen sle ka khle jong nga da ka umpniang ka kuri jong nga ka shlei utrai ulong no syarai jonga omdoni ei bangan kerdu shisha kajing bha bat kajing snai kin bot yanga baro shilenter kajing em jonga hakayeng jong utrai hi ngan syong shilenter kisngi klamkun utrai ulong no syarai jonga omdoni ei bangan kerdu kajing bulena gospel bakoi kat ko Matthews kalen dong ka bakhat reu ka khot khat lai hadu bakhat kendai Abau Jisu la lech syakathan Kaisaria Filipi ula kali la kisnran ki breu ki ong bokhon breu deu ai ki la jubab don ki ba ong Yohanes Baptis ki waipat ki ong Elijah but ki waipat u Jeremia la ne wei na kinong ichul pa ula kali ki pipat pi ong ngalong u ai u Simon Petrus ula jubab melong kres u kon u blai ba im u Jisu la phai ktien ha u sok ma phi ko Simon ko nujona namar omdei breu balapan pau hapi akani Henry kepal jonga ubah benengken te kumta ngaong hapi pilong Petrus bat halor ne mau siang antai ka balang jonga bat ki kerdop ka dujok kinom la ya ka ngan ai hapi ushabi jong ka hima beneng bat kat ya ka ba pinte ha ka perthai kalate ha beneng ru bat kat ya ka ba pin law ha ka perthai lala lau habneng ru ka gospel jong utrai